Ka MS Daturi kasi food stall kabadan hasenda berkesuruk ba National Highway 6 haum saunong Krai Riboy District ka yepi kijing bam tendrai ukasi ibabang basngem pha nadu ki jatendong ki jur tendong ki do babunjaj kum ki tham ki chalanai ki semprong dot tli bat kiwe hang nai pilaru banyo yo pansau pankaro panding bat ki shatni babunjaj Pamtang kata kado masih terkong dos yang terkong yang rendia bat kiwe pat pan penshingam susu pilaru banyo ki so isnahi kum ki jinjal il so yong so trun so persyong bat kiwe hakador kababit ba pilaru ban order lupa daga babipun ne WhatsApp syangi hau nomor prah nyo lai not dai lai nyo Katkum na kilat patay kubor jong kari hinin kasngi layatu bauhe jong ka RSS umahan bagwat ulaong hinin kasngi ublay baki muslim bat ki kristan kilong kipala padyang sobha ha kakanhon ne kasang Henry Shisin baki ladon ha kaseng omitu syuru iki yaki jinglong bakarpang jong ki Henry laitu iki kum ki kun jong ka baharat mata bat ki day ki benta jong ka jingej Hindu ubhagwat ulapan pau baki hima Hindu ki julong ki baklem nyam bat ka jinglong nyam kalong ka polisi jong ka jela jong ki hi haba ai jingkeren haga jingkeren ka baar sngi plai kerteng ka sispa snam ka jinglet jong ka kanhun ki lenti bathmai ha Bengaluru ubhagwat lapan skam ba kaseng kamju penyaper ki tukhat jong ka katkum ka jai menreu ne kan yam jong ki omdan mano barung sya kanhun kum Brahmin lani kum muslim ne kristan pila wanwan sya ka sangha Henry bu iga jinglong kerpang jong pi sabar Kajing long kerpang jong pi kalong ka baparyang soba Henry haba piwan sepo ka syakha piwan kumki kun jong ka baharat mata ki baderu ki dukhat jong kanhun Hindu laong bagwat ulaong baki muslim ki kristan bat ki breu na ki wepat ki jai menreu ki wan syakha Henry ka kanhun kam jukali mano badai kita kumta ka kanhun ka trikam ula batai ha kajing pendram ka bapau syai kajing kentho jong ki nongilam ka kongres ba ka RSS ka trikam klem da penrung kerteng uhe ka kanhun ulaong ba ka RSS la itu kum kamet jong ki breu shimet la seng ya ka RSS ha ka senam ka knais pa arpsan kum ta pi khmi lenti bangila penrung kerteng ba ka sarkar pareng ubagwat ulaong haba jubab ya ki jingkeli ha ka jingilang jingkeli ha po ing derbar bala penlong da ka RSS Ulaong bahaden belayo jinglai loit ke sarkar India kamsam la penlong compulsory ya gajing penrung kerteng kum gajing ong jong u katnat khajna bat ging bishar kila khot ya ka RSS kum ka kanhun jong ki beru shimet bat la pelai ya gaseng na ka khajna ngila syak khang laisin kum ta ka sarkar kala itu yangi ulaong ubhagwat ulaong baki donbon ki ba omsham la register wat kanyam Hindu ru kamsam la syak penrung kerteng ula kentho Kane kajingkeran jong bhagwat kalong hadin kajingkeran jong he ka kongres Malikarjun Kharge dangshen badai ban khangno ya ka RSS ukun jong u badai ru menteri jong ka Karnataka uprian Kharge ula dawa ban khang ya ki kam jong ka RSS ha ki jaka trikam sarkar bat ha ki jaka pajba